Ngi bat ïa la ka jong ka hok kum ka jaitbynriew. Kaei kaei baroh ka long kaba kyntang. Bad ba kane ka long ka ksiar paila ba ngi la ha ka jingim jong ngi. Ka KSU Delhi Unit kum ka dak ban kynmaw burom ïa ki riewkhraw kiba la len lade na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew, ka la pynlong ïa ka jingpyllait paidbah ïa ka kot shaphang ka jingim jong i Mei-ïeit Spility Lyngdoh Langrin, iba long iwei na ki riewshlur ka Ri Khasi Jaiñtia, ha ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2022, ha Conference Hall jong ka Office Treikam ka KSU ha Jaiaw, Shillong. Ïa katei ka kot ba la thoh da u samla Daniel Stone Lyngdoh la pyllait ha kane ka sngi ryngkat ka jingïadon lang jong u Bah Samuel B Jyrwa kum u kongsan ha kane ka program, ki bahaïing hasem jong i Mei-ïeit Spility Lyngdoh Langrin, ryngkat bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng. Kane ka jingthoh la pynthut da ka jingïatreilang na liang jong KSU jong i Bah Sam, Bah Paul Lyngdoh ruh, i la ai ka information. Te nangta na liang jong ki, bun ki rangbah ha kaba thaiñ ka jaka. U syiem jong i Bah Langrin ruh dei uwei ba la ïarap bha. Ha lade kane ki myntri, ki lyngdoh, ki. Kane ka jingthoh kaba nga shu pyrshang tang ha kawei ka liang. Hynrei wat ki bahaïing nga la ïoh ki pyrshang. Hynrei ban im ki kum ka riewkhraw. Haba ïoh wat kito kiba pyrshang. Ki opponents. Hynrei ka jingïaid jong ka por te baroh ki sngewthuh. Ïa kaei ba la leit noh, ym don nongshun ïa ba la leit noh. Da ka pateng ka wan wan. Nga donkam ïa ki bad nga ïoh ïa ka kyrshan ka jong ki ruh. Ka bynta kaba kongsan ka long kumno ban pyrshah ïa ka uranium. Ngim ju kynran dien ban pyrshah ïa ka jingtih ïa uranium. Ngi la ai ïa ruh ïa ki seng bhalang khamtam KSU ïa kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka thaiñ. Ngi ïa syllok ruh ba ïa ngin ïa ïeng lang ïa kane ka kam. Namar ka sngewthuh ka dei ka kam ïap kam im jong ki jaitbynriew. Te halor kane ka nongrim ngi ïeng skhem kum ba ngi la ïeng naduh ba sdang bad haduh kine ki sngi ruh ngi ïa ïeng skhem ïa kane ka bynta. Te na ka liang jong nga kum u khun nyngkong ma nga don mynta markhmat bad phi hangne ha ka khyllipmat kaba mynta. Nga da sngewkhia ïa kane ka kam ba nga wan mynta hangne kum u nongshong shnong, kum u briew uba dei ka ïing ka sem na ka bynta i mei iba dang shu phlap dang shen. Ka Atomic Minerals Division ba ngi ong kata ka AMD kaba don hangne ha Nongmynsong ka la ïoh ïa kata ka lad ban leh ïa kata ka exploratory mining hangtei hapoh Nongbah Jynrin bad kumjuh ruh ki briew ki la shna ka colony hangtei hapoh Nongmynsong bad kata ki nongtrei jong ki. Bad dei ha kum kine ki por ba ki la mih ki jingjia ba shibun jait ba la ktah ïa ka koit ka khiah, ki la ktah ïa ka sawdong ka sawkun, ki la ktah ïa ki jingri jingdup bad kumjuh ruh khamtam ruh ki la ktah ïa ki imlang sahlang hangtei hapoh Nongmynsong hapoh Nongbah Jynrin. Haba ngi kren bad i Mei-ïeit Spility ki por ïa ong haba ngi ïohi ïa kata ka jinglong jingman ha shnong ka thaw ïa ka pang bad ka pait ka dohnud ba i la rai ban thoh da ka jingthoh ban pyrshah ban weng noh ïa kita ki jingai jingbit baroh ba ki dei ban pynsangeh noh ïa kane ka jingpynlong jong ki uto ma hapoh khyndew uranium hangtei hapoh Nongbah Jynrin. Da ka jingïada jong U Blei, da ka jingïai trei shitom jong ki samla, da ka jingïai skhem ha ka nongrim jong i Mei-ïeit Spility Lyngdoh Langrin, kine ki jingthmu jong ki baroh la pulom lut haduh kane ka khyllipmat. Bad kumjuh ruh ngi sngewkmen shibun eh wat hadien ba la khlad noh i Mei-ïeit Spility, ki khun, ki ksiew, ki pyrsa kurim bad baroh ba don ryngkat hangtei hapoh Nongmynsong ki la rai ba kin ïa bud ka dienjat ka jong i ban ïeng ban pyrshah ïa kane ka jingthmu jong sorkar India. Ha ka por kaba i Spility dang trei ha jingshitom, ka don kata ka ngut ki member jong ka seng ka jong i kiba leit ban peit ïa i ban kitbok kitrwiang. Bad ha kane ka jingkren ki member jong i bad i Mei-ïeit, ka paw ïa ka jingangnud ban clear ïa kane ban shna ïa ka skul hapoh Nongmynsong. Namar ka skul kaba la buh da ka sorkar ka la shah khang noh ha ka snem 2005 2006. Ha kata ka por kaba ki nongshong shnong ïathied hapoh ka jingïalap jong i Mei-ïeit ki la pyrshah ïa ka jingtih uranium. La khang noh ïa ka skul bad ki khynnah na kata ka shnong kiba bun ki la wan ka skul noh, ki don kiba la pat ki skul shapoh Wahkaji bad kiwei ki shnong kiba kham jngai. Kane ka la buh ka jingpyrkhat jong ngi kum ki member jong ka seng, ka ryngkat ka jingïalam i Doctor Daniel bad kumjuh ruh Doctor Brenly, ngi la ïarai ba ngin shna ïa kane ka skul. Te ryngkat ka jingïatreilang ki ba ïing ba sem jong i Spiriti, kum i Babu Frijun, kata i Babu NDC bad kiwei kiwei de. Ryngkat bad ka jingkyrshan ba radbah jong ka seng KSU, ngi la rai ban shna ïa kane ka skul hangtei hapoh Dong Ïasiat. Te ngi sngewkmen ba lehse ha u snem 2022 ngi lah ban sdang noh ïa kane ka skul. Ngi la thung ïa ki arngut ki nonghikai, bad baroh arngut ki dei na ki thaiñ hi. Bad na ka liang jong ki, ki la pynpaw ba ki kloi ba kin ai ka jingshakri na ka bynta kane ka skul, bad khamtam te na ka bynta ki hep ki barit, bad kumjuh ruh ki nongshong shnong jong katei ka shnong hangtei hapoh Dong Ïasiat. Haba pule ïa kane ka kot, ai jingtip shaphang ka Spiriti Lyngdoh Langrin ba kum ka kynthei kaba bat ïa ka khyndew ka shyiap, kane ka long kmie ba ïakhun jingeh ban ym shah pynïaid ha ki bor sorkar ba ïaleh ban thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kum ka jaitbynriew ngi la dei ban ithuh ïa ki kam jong ki riewkhraw ki jong ngi. Bunsien ngi ithuh ïa ki kam jong ki bakhraw ynda haba ki la leit noh sha dwar U Blei. Hynrei nga sngew ba ngi dei ban pyrto ïa ki kam jong ki shi junom naduh ka por ba ki riewkhraw jong ka ri ki la don bad ngi ha kane ka khyndew.